Man la snem wan ïathuh phir. Phir. Mut ni re. Bih ong bih bih phui phui bih phui la dei bun la dei bun dei phui bih thied da ka blang symbai ne ka muid khem dud ïa. Oh, eh bih. Phi mut leit shano? Nga mut leit jam kam shatei phi Bah Diang. Eh bih, ka phi ong bih ai ïa no. Ai ïa. Ai. Ai ïa ta. Ïa kan to ong bai te ïa. U sniam la ong ong i phui. Oh, la ong ta la ong tu. Ong kumne. Ong tu kan ma phi pha ong tong ba. Tas phui bih nga long u ong ïa nga bu phim pat ai jubab re. Tas phui bih nga ong tas phui bih ai jubab nga. Bah Diang, nga mynta te nga sngew ïeit phi mo. Namar ba nga la shong class 10 ong mynta long la kham eh subject te ngam pat lah re phi ban ai jubab mynta te. Long ym dei hi re bam lah ai jubab long ym pat nud hi re ban ïalang samla. Te ka mut haduh lano pat nud ban ïalang samla? Haduh da dep class 10 re phin. Long i mei ruh la dom te Bah Diang. Ka la dep class 10. Haduh da dep class 10 phui te phui. Tang sliam ah. Te sa mynta shi snem hi kan. Ni shi snem te phui bih. Nga te la thait ap sa phui. Te sa Bah Diang nga ruh nga itynnad ïa te phi tang ba long. Ngam pat long te ban ïalang samla mynta pat. Te ap kan sa shi snem te. Ka mut da la dep class 10 phui la long hoi. Oh, la long. Sha. Sha. Te, te, te. Te ap ka ap kan. Tang shi snem ruh. Ka da ri bu mar shen dep class 10 phui la treh ïa nga. Oh. Shisha. Shisha kan. Nga ruh nga itynnad ïa te phi tang ba nga long shu ong noh ba nga. Ngam pat nud te mynta ban ïalang samla. Te leh mo bih ap ïa nga haduh da dep class 10 phi ne? Oh. Ïoh, ïoh da dep class 10 pat ym treh te pat. Nga treh, pat ym treh te. To phi bih ta ta no. Biang am. Biang, biang te. Te shisha phi bih nga te ngan ap ïa phui haduh ba phin da dep class 10. Te da la dep phui pat te. Sa ïa ki. Sa ong kin ïa nga no. Sa ong. Ba sa ïa dep ïa result hi nga la. Da la sam result te sa wan ïathuh kin da dep pass pat te. Oh. Biang re. Ïa. Ta ta bih mo leit nong am. Shong am mo Bah Diang mo. Ta. Ta sa ïa ap. Kan mau pat kin mo. Oh, ta. Peit thok re phui bih mo. Thok re. Ta. Bih mo. Tepan! Saw snem. Plek ji plek aju shi aju. Kat kata kuran jep ro li ma li bit saja sha. Tepan! Bun ong phir sam tau snem te leh nga te shisha hui la la butut shawei hui. Da ong mana da shu ïeit kino katno ro. Imat kam khreh kor li tu ka briew ka teu. Ngan ap sa shibit. Shisien te. Nong da bang la bang hui ngai. Ai. Da kthang la kthang syndon hui ngak. Bad ha kata ka por u diang la bak shawei hui li. Oh dia. Ile ba thnu tu muwe muwe. La ka tu nong iksuj. Muwe muwe sta. Ni em bare hirtin pung, liak bare em na. Nga ap ïa ka bih leh phot. O de, khynnah samla mynta te mo. Ta ka ap kthei kata. Murwei murwei ruh nang ba ka thnum te phei. Te, te phim thnum ten liak em na, san snem plek chi plek aju ka phir te la. Tepan! Ap sa mynta ke. Te phi mut ap resort ka busuk na phop. Ap resort? U keiñ. Ap resort ki khon ne? Phop ki ka leh. Khon ye, ka lok. Oh, ni. Nga la lei phi ma dia. Ta. Ni. Nga dang bom ki khon, ya ka lok. Shish. A few moments later. Naduh mynne ïa spui. Oh eh. Kumno? Taipan! Kumno hi? Kumno kan pass ne kumno ne? Kumjuh hi kan. Oh, la. Phui la shu liah phui phui. Ngan leh kumno phi nga sngew kumba la. Nga te bi la kthang hok phi nga. Saw sniam san sniam ha ju plek shi plek te klat shi klat ten phi la kthang phi. U nongap ïa phi. Da u da da phun tiang pat aning ini dang swek kot. Li da la sam sam resort. Plek plek sa ju ïa ju phi bi. La saw sniam la ak. Sa mynta plot sa mynta san sniam. Phi mut u nongap phi mut kthang da. Te ngan leh kumno kein haba nga la khreh kot dei te tang ba. Ani phui te bi. Nong shu kumno kein nga. To kein ba diang jai jai. Jai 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 kumno li. Man la u sniam shu ka ju shu ka ju. Ap ap khmih lyntu ïa phui saw sniam san sniam ruh ka ju shu ka ju plek plek phir te phui. To ko pynui kai ta ka resort. Oh, Bah Diang. Bulia. Nga la bakla nga rah da jong class 9. Abit ong bit tung li pat ta li. Oh. Tang ka resort la ong ruh mi thu thu te phui la dei ui phui sa phir. Ba la buh lang i me ju ta ka daw mynnin. Buh lang ha ju ta ka class 10 ta ka class 9 ruh tip te phui. Ma nga kum nga khlad peit kein ma nga la ka ki. Phir tiang na. Taipan! Ong phui kein. Jong nga. Oh, Urmila. Ai. Oh, long tang kyrtiang la ong ruh la artatien kein. Bij ong bij li phui te phui bi phui la dei bun la dei bun dei phui bi khit da ka blang symbai ne ka muit khem dut ye. Nang ïoh nong ka khon sien sniam. Phui te bi bun skumnui skumnui te bi la chuput phui te ka jabe phui. Ito sa. Nga te la thait te la thait phui bi nga. Ngan leh kumno kein nga la khreh kot te. Saw sniam san sniam ka ju ka ju tang pule kot ong pule kot phui phir phir plek plek class 10. Thait ka mo. To kein ngin sa pass ita kawei ka sngi. Taipan! Kawei ka sngi sta da dei li tang sngi ar sngi da ki sniam. Dei phui buh da kawei ka sngi. Da dei li kawei ka sngi kawei taïew phui ap. Lai sien saw sien ruh. Suk kein. Da u sniam u sniam u sniam saw sniam san sniam ta ka class 10 plek chi plek. Plek chi plek man la u sniam mon ithuh phir. Phir. Mon mih re. Ta kein nga sngewthuh hi phi ngi tang ba ngan leh kumno kein nga la khreh kot ruh ngam tip re nga fail beit te. Tom lei lei re wat la nga fail ma kane mynta ruh. Kan ka por hi kan sa batai. Ba lano ngan ïoh shong sa ryngkat bad phi. He. Nga ong lada nga fail ma kane ruh ka por hi te kan sa batai. Ba lano ngan ïoh shong sa ryngkat bad phi. Phi nai khuslai. Batai ka por. Te ka por hi kan batai. Phi sha ba mynta ho. Sha se. To ta ta. Ta phi nai khuslai. To, slep ne ta. Dei nga leit skul biang kein Bah Diang. Leit biang san to sniam. Da dei bym pass re pat la chem sniam pat. Kan pass beit te. Nga ong ïa phi ka por hi kan sa batai te. Ba lano ngan ïoh shong sa ryngkat bad phi. Mo, te Bah Diang. Ngan leit na phi mo. Ngan ïoh leit thep skul biang noh. Ngan khreh kot bha na mynta snem mo. Okay. Mo. Pule kot bha phi ong bi da dei bym nang re ym nang no wan tuition nang ruh poi. Da. Phir phir kata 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 pynkhreh hui nga. Taipan! Jong sa ba start time. Te bun ïa phui te bi dang start hok nga phui. Ïoh ai li nga da Hindi te bi. Ka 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 nga phui. Hei, te le pan ata. Mo. Bi mo. Nga shong phi ta. Ta. Mo. Ta khai ta. Pule kot bha phui bi mo. To.